Lade mynta sngi te. Wah, pynmih ka film Sianti nga la wah ban leit. Peit ïa ka film Sianti. Eh bro, balei la kata mem pat leit seh? Ngan leit seh. Are, kato ka film ma West Bing ngi pat, to film Sianti. Oh, long ki pynmih mynta? Oi, me la pynlait ta ka sngi ta ka daw nga wan wad ïa me hangne. Oh, sha ki la pyntip me ïa nga ka leit ka sngi pat. Jol me leit noh mynta sngi ba dang kynmaw. Te ïa me. Jol me. Haba kumta, balei ngi shu bun nia ban pynslem kai ka por? Sa sha madan kai ngi sakhi mynta. Ne phim don ne? Ba kane ka film Sianti ka long kaba itynnad haduh katta katta. Lada phi wan thied ïa tiket ruh phim sep ei. Namar kane ka film ka long kaba pher na kiba pher tam. Te wan sakhi hi, wan peit hi la ki jong ki khmat. Te na ka liang jong nga nga khot nga wer ïa phi iwei pa iwei phin wan sakhi da la ki jong ki khmat ïa kane ka film Sianti. Film Sianti ka dei ka film kaba twist kum ka kyrteng kum ka kam.